Katto katne ngut kaba ngi lah ban tip, kiba kane ka dong ka thaiñ ka la sei kum kita ki rang ki ranmet kiba paw, kiba la mihkhmat na kane ka jaka kaba long ka thaiñ ka dong kaba don sha kyndong, hynrei ka la lah ban sei shibun bah. Ngin ym lah ban klet ïa i Bah Lawrence Lyngkhoi, Bah Dennis Lyngkhoi, i Bah Paulin Lyngdoh. Kine kiba la long kita ki khlur ïalehkai kiba la lah shisha ban khring ïa ki khmat jong ki nongpeitkai bad ban pynhun ïa ki nongpeitkai baroh. Ngi don ruh ha kane ka por kaba mynta ïa ki samla kiba dang ïashim bynta ha ka kam ïalehkai, kum u samla Chester Paul Lyngdoh, uba la mihkhmat ha ki club kiba shabar na kane ka jylla ka jong ngi. Ngi don ruh wat ïa ki longkmie kiba dang don haduh mynta, kiba long ki nongïaleh thong kiba khlaiñ bad kiba paw, kum i Kong Kmoin Wahlang. Ki don kiba la ïashim bynta ha ki national level athletes, kum i Kong Kyntimon Marwein. Ki don ha ka state level, ki don ha ka international level bad kumta ter ter. Nga sngew ban ai khublei kyrpang namar kata ïa kane ka dong ka thaiñ kaba la lah ban sei ïa kine ki rang ki ranmet bad ki thei ki ranmet kiba la wanrah ka burom ym tang ïa kane ka dong ka thaiñ, hynrei ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga sngew ba ka sorkar ka dei ban peit kyrpang ïa ka Mawkyrwat kum kata ka shlem ba kan nang lah ban sei ïa ki rang ki ranmet, ki thei ki ranmet nangne shakhmat. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Mawlangwir Sports Club ba kan nang lah ban pyntyllun ïa ki kam, ba kan nang lah ban nang sei shuh shuh ïa kita ki rang bad ki thei ki ranmet. Khublei shibun ïa phi ki nongkitkam jong ka Mawlangwir Sports Club. Kam long kaba suk ban pynbeit ïa kane ka tournament. Hooid, katkum kane ka invitation card, kane ka kot khot sngewbha, hangne ngi i ba kane ka dei ka sien kaba 16. Hynrei lehse ka long ka sien kaba nyngkong kaba phi la jam shawei pat u mawjam ban pyni ïa ka jingshlur ka jong phi, ban pyni ïa ka jingkut ka jingmut jong phi, ban nang kham khring shuh shuh ïa ki khun samla na ka dong ka thaiñ, da kaba phi la shim ïa ka kum ïa ka thong ban buh ïa ka prize. Lehse nga lah ban ong ba kan dei ka sien, katkum ka jingsngewthuh ka jong nga, nga ngeit kan dei ka sien kaba nyngkong ha ka jylla hi ba ka sports club kan ai ïa ka prize kaba heh kumba ka Mawlangwir Sports Club ka la pynbeit. Namar kane to ngin ïa thap tylong ban ai ka jingkyrshan ïa ka Mawlangwir Sports Club ba kan nang lah ban nang ïaid shaphrang ha ki jingshakri ki jong ka. Ngi khublei, pynïalam lynti ïa ngi ba ngin nang lah ban bteng ïa ka kam shakri paidbah. Nga ngeit U Blei ïa kawei ka sngi un plie ïa ngi ka lad ba ngin don ha kata ka bynta ba ngin lah ban ai ka jingshakri kaba kham bha bad ba ngin ïatrei ryngkat bad ka Mawlangwir Sports Club ban sei shuh shuh ïa ki khun samla ka jong ngi kiba don ka sap kaba kyrpang ha ka liang jong ka sports. Kane kam dei ka por ba ngin ïakren shibun pat kiei kiei, ba ngin ïakren beit tang ïa kane ka mat bad ïa ka bynta kaba ngi wan bad ka jingthmu jong kane ka tournament. Te kane ka por kaba mynta nga kyrpad ïa phi ba phin ïa shah lem bad nga khyndiat. Ngan hap ban kren ïa kawei pat ka ktien phareng na ka bynta kine ki paralok ki jong ngi ki bym lah ban sngewthuh ïa ka ktien jong ngi.